Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association hanik sngi glapan long ya kijing ki akmat ka office traikam jong ke Shillong Municipal Board ban penpa wi kijing persya habai dei bi kijing penbana ban penkeria aiki habakran bikinong tho kobor hadin kijing ya kendu ya CEO ka SMB ka kong anjelar ngat ka badai ka khot joka MGS PHS VA kalapan pawi kijing sngaw lengo habai dei berkijing penbana jok sorkar da ka baong ba kim sim labut renti katkum ka street vendors protection of livelihood and regulation of streets vending act arhajar khatsau ka kong jila ka pawi kijing bomyahap ba kamdon kijing iakren haswa ban pentrai kam henry ka provisional TV C kabala penbana house nam arhajar arpuar kamsum lalle yak survey mat kwei kijingdon kam haswa bania chakman shushu kala yuturu bana kaleng jok sorkar langba CEO ka SMB ula ai da jingthoh sha ka kanhun bakin salumno e kijingelang ha ka santarik urampang arjar arpsan baniakren halor kini kimat kiba ka kanhun kala penpau Dementasi kenika jing yaki kalong ba ngisngokya ru kata-kata ban yo igi tu kanutus ke bami ban penkan ria no yakini ki hokas na ndailat sakat tu kan ni ki jakahang tu hi hajan ndailat him dei ba kan ria sejai ndrei ka e ka pangi krem hun kalong ba nado pas dangi om pentrai kam hok ya ka an Tikaan kalau abatai syai badai benon taka survey, digital survey, claims and objections kamu ban petik ki kerteng ki bami nang tu ki dei auction ki nong di madan nang ta saai kataka certificate of vending nang ta langbat ki nong di madan hi ngini yat ke ngini pet hang no ban shong kat nongot mo ngini penbet kadi ban internet kadi ban long syai kadi ban nabas dang handai menta kan ka step 1 2 3 padep ki akan ti ka basah kami tekan notice baong ba kin kan ria no ki ong ba 100 crore ki penlut untuk hamuda seri sajan state bank katu ka penlong yang iban mi madan taksi but ngi dawa baka de bendon ka emergency provisional town vending committee meeting ban ya pet biang halor kani ti mentagasngi nagan nega jinga ki uli chairperson jong ka provisional town vending committee ula rai ban to ban pediang kata ka jing ai jingmut but ban court meeting no la santarigo February di ngini up ya kata meeting hande hat meeting ila ong thik pathik bade ban pet biang bahato to ka survey khamtam ka digital survey ngan ong epi naman bangingim hun ban chu try hakdak ban chule tang dep te ban penpa bala le ke kan penmi shu iki kendrum kan ram khamtam lada pi lek kum ai certificate of vending ya ki bamde ki hokka hato ong nga kaya rap ne ka penmi shu ki jing da ka penbon shu ki hokka ki bamdei hok bandei ki hokka ndai ti ngi ong thik pathik le step by step bat le benya mo ti nakata ka daw ngi ong ba kata ka meeting ha kata ka santarik ru ngi hab banya shong banya tong ini sedang chwa thik itai khandai la ngin pet biang tu ki kerteng ngin pensi sha biang nang tu pat ngin saya step by step nya ya lang man pet hangnu ka biang ban shong hangnu ka biang ban yu nama kata ka jing mang kata ka pisa tingkaru ban snai ki stall ne ka khamdai ki bayarai lang ha ka provisional town vending committee ti kumno pi rai ban perlu kata pisa tingkau pa ba PI contract sanu ka bom la lo ni kwa bakaan kan ya thek pathek bat ban trai kam hok bat ru bamnum le kanu tang dep ni kwa bakani ka selong kan long ka model town kumnu bangi penbet ikini ki kam ki jam ki hokka kala ban long ban internet sisa te ladang ya trailang ndai da kim trailang padete kan penmi susu ki jinge bagi kandung so kala long no ko order ki ba penmi simet mo nama ba klam ya menjur te ka provisional town vending committee ki identify hang tu ha tu ka mudah parking lot ha police bazaar ti hang turu kanu ka level ka bakham biang pina text shakrum la se kam biang ka kham suk shni chajrong ki kaliru menta pina perkhat ki park sai ti satu sha jan state bank main branch hang turu ngai iklas dang tai hendrei ngin hab ban perkhat ru kinu ki jat jingdi khamya hab chanu kamdei ban chu le kanrum kanram thurmur ti sakawai ki identify kumta hi bat ha hang to kandai lat hi ru kin pen kham sapriang te hang to ha long mdei ban
le si hakatu ka lentihi hang tu nrekin ai benta kun tu leban shilenter le si dikata jeng sisangi hapanya rai lang hai nui bentai bakam yar ka surok balong manbu I stall hakanu ko man snai ta ila balong ikanat ha pet ha ka size kat kum ka jinggi mo